une unong rep ubana pokari China daka jings ngosi ulayaj sharum chaneng haktai kper jang u balej jingwa yaki jingthong jingtap jang u bula syam bagi te jingthong jingtap jang u ki klemlang klem sai so namar ka jing terkhang ka bashir khai bha hak bakari China kalamat menta usnam une unong rep ulaang ba manla usnam ha une ubnai ula yo ban khet yaki jingthong jingtap jang u kisah kipai wala yo ban ledde chayo shahat hendrai menta usnam kita ki jingthong jingtap jang u kila yap lot khamakha namar ka jingkerdo lana ka jingduna pala jang uslap menta usnam hapo kategori China bat hang neru klaben i ba ka ne ka we ka nong ba pau nam kategori China bat ka badan ya ka ne ka wa yangzi ka ne ka wa ru ka de ka wa ka ba khrau ba ka ba he ba bat ka badan ru ya ka dam hak bakari China kelate hapo ketika wa yangzi kum si benta ban supply light hak lang sodang cakari China hendrai menta usnam kabak kordet kalong ba ketika wa yangzi kala terkhang lut badang ne pelaban iru ka jing terkhang kimau giding kisit ka jingking kala paulut sejrang ka kala sastang kindiat namar ka jing kerdo palat uslam bat kari China kala mat ya ka jing terkhang ka basyir khai bha hendrai kipai ba cakari China pat kim du jingkerman wat hadin ba kata jing terkhang kala len shop ya kari China balai kim du jingkerman lemar ba kari China kada kari ka bastad ba hadin ba kana jing terkhang kala wan kari China menta kala pendan kam sunan da keyboard teknologi dan na keyboard cakar jing start sayan ban ya khon persya ya kata jing terkhang bat kumta menta kari China kala ya bet syakmat bat kalong ya menta lai benai kan pendan kambai dengan teknologi sains ban penhap slam hakiti ki jaka ki ba terkhang da ka ba shule da ki buar sains jangkari China bat kumta menta kari China kalau da pendan kam da ka teknik da tip kartang kum kata cloud seedling ka ba mod ba penhap slam da ki kinja dawai ki ba ki company jangkari China kilashna bat menta bila ban i hang ne ba ka nang ba China menta kala tablot da uslap bat ka jing terkhang kala duna biang hak tekari China